Iroi try sesin pat ngai ke ble pi pa ro ha kerteng ke berbortam ke jong Jisu. Te mentak singin wan ra shapi ke ne ke jing hikai na ke tien ke jong uple ke be de bet ke jing deng siar. Te kabhai pi bepin ya kan mau kini kit kot Bible namar ba kinong wo dong kinong wo daw ki bon ba te kumba kilawan wo dong yang nga te pi ru klempep kin sadon bet ha ko we ke si kinong wo daw te pila yo lupai ke jing hikai te kan pensuk e pi ken hatu ke jing wo daw ko jong ki ke long ke bedai ni kam long ke bedai te ne pai bet bat nga na ka tien ke jong uple ka ba let's say itu iba phone nga mentu ke sngi iba la penrem jur yang nga banga deng siar let's say ishim ya kan ke benta ka ba Petros ningkong kalanong kabalay kadukot kabalay bat kabasaw ini pet ayu ka Bible ko ong kiba ka jikpen ibha jongki to ai ba kan long bakan omlong tang kata ka bashabar ka jong ka bathan nyu ka ba bat ka badeng ki jingdeng siar lane ka bakop ki jan kop hanrei to ai ba kan long uta ubriu bari jongka dok nun ha ka jing pen ibha ka bom sep ka jongka mensiem ba jem nun bat ba jar jar ka balong hakmat ublei ka ba kordor te lese ila pensyong nong rim na kani ka dekot tang balik se ide ibri bom la lendet lei ka dekot te klem ai dekot Bible yang nga isuan ban penrem yang nga bang adeng siar ten ringi di ban sngo tho ye kani ka benta kadi ka heading ko ong ka kamram utnga bat ka tanga hang ni la ai ji hi kai ne em ha kani ka benta la ai ji hi kai ba ki ken thei kim dei rete ba kin pin itnat tang ye ka ba shabat namar ki don ki ken thei ki ba don por ban burom yo lok don por ban pe ki khon ki ti shu nap tang ka le style shu pin itnat tang ye ka ba shabat te namar kata ki don kum kini ki jat breu ru ngala ju i kata ki khon tep mi e ja po ja ban ya la di pat le style be blaka let chang swari shanu let stay bahayu lok rum tep khon rum tep la ka jong kamot kani ka aji kai yangi bangim dei te bangin pin itnat tai ka bashabar han rai kham tam ka bashapo nem kamot ka de bandlong ka ba itnat khanang ba ublei un syam sngoba namar ka tin ka jong ublei hangni ko ong kan omlong tang ka ba shabar te kamot kam dei rete ngi bangin pin bahabru tang ya ka ba shabar han rai kham tam ka bashapo hangni ka klem maham re ba ombet ba pindeng siar kumbaga ting ka jong ublei gi benta gi bala maham tika kala ong bet ken kala maham bet kambet ya ubriu ban le kumta kambet i kabriu bakan le kumta kum kutuk apa ka kenthai ka riam shinrang ne em ka ong kumno kambet ya ka kenthai bakan riam ya ka jing riam jong shinrang namar ka long ka ijli hakmat ublei kambet kam kani ka jing bam kam long ka bet iki brio bakin bam namar ka long ka ba ijli ka balong kamta te kata te ka de ka bala maham ken han re hang ni ka klem maham re bandeng ye ka siar han re hang ni la shi ong om tang ka ba shabar kamut kam long yengi bangin pin itna tang ka ba shabar han re ka ba shapo namar hang ni ka klem kren re tang ya ka ni ka siar han re ka kren ru ya ka ba than nyu te kamut ada ong ban than nyu ru ka long pop te kamut ngi le te ngi pethan arliang ba iki khon ki jongi manga menta bangadang ri usnyu kumni tadang aplat kumni ru kamda iwet taru ngayale hi ban klong yo usnyu nama bale ba kam ilat wit hi henre perbadang dep slek klik kumni nga syait pelat henre dam de hi re hakasi ke bang dep slek klik kemun nga klong bet namar bale namar ba kamsung te kemun ki klong ki kena kin chu klong kin le school yahap em itanat ba than nyu em te hang ni la dak ong ba om dak ba than nyu ta kemun ban than nyu rum long te om de ki jan kup te kemun bangin phong jan ru kemun ngim long te ngim de kin bangin shimbak lai ka chen ka jong ublengi de ban sngu thu ka ni ka jingmut hang ni baka kren bangim de ban pen bahabriu tang ka bashabar te man toy ayu te ni bahabriu tang shabar re ka do not palong kum suai don pori ki khun don pori ulok don pori ublei kum ka e kata ka jinglong ka balong kupta bal ada u jisu ulong persya la da ublei ulong persya e ka siar ngam tarai ba un pen i ka dor ka ba itenan ha ka jingya de jong utu khon sarong auriang ini pen kene uni u khon sarong auria ong kumno nakalanong ka ba khat san kani ka khot ka ba arpu ar hanre ukpa ulo ong ya ki shakri jong u
walam kloy ya ka jankup ka bakor tam batupen kup ya u tubo ru ka sati hakakti jong u bat ya ka juti hakik jat jong u balai upen I da ka dur jong ka sati lada umlong bandeng sati siar tegum ka sati kai na temlong sendan hire nama lada ya ka sati siar umlong bandeng tegum ka sati kai le temlong sendan hire te balai pat uji su ubo hang ni da ka dur ka ba itanat te da ai ka ni ka sati te da ai ka ni ka sati nama balai la pendan buram ya ubo uluan pai pate te namar kata kam de yang I bengin sungguh bakla kumbang yu I ngalahi kai shpang ko dos niang na em bakalong ka ba ijli bat haka New Testament la ring dur ya ki suit ki syong hakas niang ka pen I ya ka dur ka bala maham te baka de ka jaka syong jong ki suit hanrai hang ni la pen I ka dur ka ba itanat bala ai ka ni ka sati te ka tin ka jong ublai kam khang ban deng ya ki ksiar ki ksa bat kini le ki breu kini ki breu ki ba kham don kham em tong ngam ong re ki breu ki bom don bom em te om le re la dam don sati senjat ru la hi ban yo chong kurim balai tang bala poi sha ko burom kala piang ki henre ki don hi pat kini ki ken thai ki ba kham I ki lok ki jong ki ne em te ba ki kham I ki lok ki jong ki thiet tang di ki gold plated ru pat ki teng ka senjat balai ban yo I ya ka dak ba ukurim uladon ka kurim ladon namar hisin baladon ya ka sati senjat ki breu ki badan buram kin nampak kelisho like no tang gitu ki breu ki bamdan buram la yo iru ki dang not ka pertai menta te yo ihi yo tengah ki weru kwa be ya ka tengah ki weru kwa be te henry ki badan buram hi ki ba ye hok hi yo blai tang shu yo I ayu suram pet sure kata ka de ki sha itanat sure te nama blai bala yo I badan ka senjat te namar kata haki por ki ba menshua rukat bakum ka Bible ngin ya pet ayu ka Bible ka ong na Genesis kini ka lenong ka ba no arpu saw ka khot ka ba arpu ar kini ka khot ka ba arpu ar ka ong kum no kala jaru onda kilayala di kita ki ud bau ta u priu ula shim ya ka not ksiar ka we ka ba shong kum ba shiteng tola bat ya arteli ki khadu ya ki rendang kti jong ka ki ba shong kum ba shi tola da ka ksiar te pi I hang ne ba uniu shakri jong Abraham ula ai da ka ksiar kadak kum ban ya tho ba ula imon ban penkam persa naka benta ukun rat jong u Isak te la ai da ka ksiar te kamlong ka babakla kani ka de jing ice ngo bah na mar uble haba ula kurku ngi don ka yeng ka sem ngi don ka spa ka pau ngi don ka siar ka rupa haba ngi pendan kam ya ka haba ngi deng ya ka kamlong ka babakla te henre la dangi la bo pat ya ka siar hakmat yo uble chadien ya ka siar hakmat iki breu chadien ta kala long ka babakla kumba example menta ki don kini ki breu ki ba ki don ya ka siar te ki wan bo benda ki la kwa palat ya ka tu ka siar bat ki la penkiu ka sut ka bahe khna ba kin yo ban kini no te bat ki yo ya ka siar ki deng ki siar ki sa da ka bolute da ka bai ka ta te ka longken ka babakla bala bo ya tu ka siar te ban ya ka mensim jong ki breu ki ba shem jinjar ki ba shem lanot te kata te kalong ka babakla kan hanrel da uble ula kurkuhi da ka hok ha pangi deng da ka jing sngo tenat om da ka jing sngo serong pat om da ka babu ya kata ka ksiar hakmat hanre da kata ka bangi bo ba yo uble ngimlong ong kom note bala long don te berbala shu long raha pala de kaspa lash perkat pala ka spa lash perkat pala de jing deng lash perkat ka tu te kala long ka babakla kan gumba menta ngidon ki jing seng kerpang kaba ngamut bangan led te ngala perkat ani ngam don jan re batma ngam tre re ban lejis seng hanai don shibun ki jan ki berem ki bangala thit na do men araja khat prang ngala ong hangan sapong na katu namar balai kadang bahai te kam da dei ba man bang don jiseng kerpang haban thit ki jan thamai man badon ba yat ho nga haban thit ki jan thamai haba uble kur kho bang don ngan pong te bam don ru jille te la dangas ngom man bat pong na ka thamai ne ka ba kumno ko om lele te na bale bangam dabu te ha kata karyam ka bet ngam dabu ha kata ka ksiar ka ksa bangam don ksiar ngam don ksa ngam don riam ngam don bet ta kam nganam let re sha kata ka jiseng la dengan let re sheta te ke mut kam de king kum ta la dangi la bo kum ta te kala long pop ken te kamot ba kamlong ken ka babakla te namar kata
pin dapet mi ka tin ka jong uplay pin lap ngini pet menta Genesis kal nong ka subway ka dekhot ka ba subho ar subway subho ar ngini pet bat uparo ulalau no ya ka sati nagakti bat ulabo yaka ha kakti u Joseph bat ula penkop ya u daki jan siren dia bani bat ula bo yu kenjrik siar hak rendang jo u pi ha pala pendan buram yu Joseph hang neru la ai yu kenjrik siar la ai ga sati udah lot nala de ban ai ban pen kita kador ka jing pendan buram te kemun ha bangi deng te i tenat kan i syong kia kan namar balai namar ba kadai ka jing kurku ka jong ublek te tang bangim dai kan bangin sngo show bangin sngo ne kum tai han re ha bangi phong ki jan ki nep ru ni phong te ngi sngo tenat em bangi phong ki jan ki nep han re ha ka tu ka shi ti jong Petros ha bala ong chapang ki tu ki jan ki nep ka mung ina me phong jan chu pi sngo dei kum ta te kam long ken kum ta bat ngi ne pet na u ayu ngini pet na u Jeremiah ru kan ni kalanong ka ba arpu ar kerkot ka ba arpu saw ko ong kumno kat ba nga em ong utrai la ukona ya ukon u jeho ya kem us em juda ulong ka sati hakakti ka mon janga pan nganda wenno nang ta pi hakador ka jinya dei mangi bat ublei ro lapen i ya kata kasenjat da kasati tekabot ka ting ka jong ublei ka klem khang hiken ka klem don kanu ka jing khang yangi ba ka klem ong te ombet yo breu un deng ya kasati ombet yo breu un deng siar ombet yo breu un penen kam ya siar maka siar kadai hakador jong ka spahi ka ba ubreu upendan kam te kamut haba pidon mentapi pidon ke pisa pisna na dakak siar hakapor pi jenjar da pi lejbo benda ka tu kak siar kala long ka jimentoy te da pi la thiet te pinchubo le yak paduli da pi deng ete kala singa nyen ya ban chubo hayeng hasem henre pi la deng hamet la jong la ne kapen itenar ruhi ala di hakano kanu rukom ru kamut kam long reken ka babakla henre ginong wo daw ti gibon be hi te henre la daka bible ka klem khang te baleng ini pensngoi kita bat baleru bengini bunnya bat kita ngate kabhai nga bangan ngap jar nga su ong ba wanam sngoi ere nama ba uji sum syare nga ba ngan ya mai bat phi te ngam ko ngu re ke ka phi ong te phi la ka jong kalenti nga la ka jong kalenti te henre i pat i punya si punya tengah that nga blok na ken te henre nga duai pat ken ha ka bari de re banga su e kum to te phi duai na ka benta ka jonga bangan la ban a ju ba bi ki priu pin de pet star kal nong ka ba lai ka khot ka ba shi phauru kum no ba u ahasras u pendeng ye ka tu ka sati ya utu haman namar baha ka tu ka por 4 tip ba uni haman ude unong shun jong ki jiu te la pendan buram te la ai kini ka sati la pendeng ha uni haman te namar kata pin mdaira tang kata kini ki khot ki di bang shu ai tang diat ban long kum kata ka jing pen scam ken te henre ha ka jing sia ka ting ka jong ublai ka klam khang te la da ublai la kor kui phi kwa ban deng tang ba wat nom deng da ka jing snow sarong deng da ka jing snow komen ba ublai ula kor khu yangi ken kam de re ngi ba ngin ong ba kidon gi bong ha bangi wan leng khoi ni ha ble leng khoi tala da long kam ta te kini ki jain ru baro kim de hite ki bala don lupa te kamot ngin suya chong no klem jain da ka burom ma benga te kam de ken kam ta te namar kata ngi de bandon ni ka jing start te ngange kala long ka jing kur khu la ka long ki katu kat ne ki de khat bible ki bangala yo ban a shi phi tu ble ka jing su ni ban kur khu lang ye phi lang baro iya ro itrai